Raknam kasnong maulenong kum kajaka sangkai perthai kaba itanatam hakari. Kamaulenong kabala paunam kum kasnong kaba hutam hakadoba Asia menta ka kenti kan kasnong kalayo raru saya kanam kum kajaka sangkai perthai kaba itanatam hakari barok kawai. Ya kan ka khusnam la ay kati jong kinong mikmar jong ka surkam Meghalaya haka program sam khusnam kabala tip kerteng kum ka Outlook Traveler Awards Function 2022 kabala penlong New Delhi hakini ki khindiat sngi. Yakinong yo khusnam la jid da ka kenhun kenthubru yaki rustat batru shempang ha kani kalyang nakaleng jong ka perthai. Yakin ke khusnam la sam daw menteri katana tourism and cultural development jong ka than chitai lam ingi jong kari India Uji Kishan Reddy. Hakane ka jing sam khusnam la airu ka khusnam ya kalenti na Shillong shasora kum kawai na kilinti ki ba itanatam haka jing don jong kilum kiwa baro shilinter kani kalenti. Hapakran hakane ka jing yo ranam menteri rang ba ka jela Konrad K Sangma ula ong ba ka jing don jong kijaka sangkai perthaya ka jela kala a jing kermen bat penkiru ya ka yo ka kod haka jela ka sarkar jela kala trishi tambha kini ki saus nem ki bala lej no ban penkiu ya ka nam ka jela shaki kerdan ki ba kham kraw haka perthai leng ba ka jing don jong kijaka sangkai perthai ki ba paunam. Ula kuburu baka jing yora ya kane ka khusnam naka Outlook Traveler ka de ka sakhi ya kane ka jing trishitam ka sarkar hakine ki saus nem ki balalej upan pauru ba ungej bat kermen baka jela Meghalaya kan sa yo ya kanam ka baningkong haka jing don jong ki jaka ba itanat ban sangkai om tang haka India ndre haka perthai hiru barok kawai. Laban penken mau house nem arjar kasan ke sarkar kami kebala buru ya kamalenong kum kanuksa neki rule model village ban budru da barok ki jaka hakari na kabenta ka jing hui.